pulit thok bapen I kum perlok jong rajar khuan si ulale jongok ya ki bahaya ngasam jong hendor kaplan jong kelajan trekam kalong ying jong rajar khuan si ubala sya peniap amik halaya hakapor baki lej honeymoon kadon biang hakajing syai hadin baki pulit kendor kilakam ya we brew ubala kam milade kum pulit rel bat ulawan jongok ya kaying kasam jongki kumban supen kan mau bau rajar khuan si ula sya peniap haki brew kibala ai bela da tengah jong kasona mer khuan si hakapor baki teki arngot kidang lej amik halaya hau benai me uteu brew ulakam bau deu pulit jong ka stesen rel balabu hadelhi ubadeu perlok jong raja ulai thu haki bahaying bau ya kendo yau raja haka tempel mahakal jong ka ujen house snap arcar arpuai bat ulawan ban ai kejing solam naga benta jongki Nrai kadon tang kawai kejing haka jing thu khana jong uraja syam lalet cha ujen lani shano shanoro house snap arcar arpuai haka por bakadon ka klam covid-19 kane kejing ja klaja men hakasi basau bat ka kemi jong rajar khuan si ka umar khuan si kala pentip sau men jong raja usachin habala toket uteu brew ulayai pen kalai kejing thu khana jong bat wat ulakwa ban leit no ru resian ula syam milade hathanat jong ki pulen uneu brew udai ubla tip kerteng kum uba jerang lal uba syong basa Rajasthan ki pulit la kurupru ya kacan ko plasna bha kabadon ki dak lai klor kadak RPF bat ki juti rong sau kat kum ke jetho ki bor jong ka an kat kum ke jing ong ki pulit ke endor uneu brew ulawan saying jong rajar khuan si hadin bala depti ya ki khubor sosial media halor kane ke jing sya peniap ban snai ka khana syaden jong ka jing temu jong ki pulit ki suba baka de ka kam thok ya ka ying ka sem jong ki kane kam dei ka sin ka baningkong baule kum pulen ngidang war penia ya ka kam runar jong ka bamen syua ulawar penia ya ka kam penia brew bat la persang ban thok ya ka ying ka sem la kem ya bala bu ching thok ya laong we he pulen bala sim na ka khubor jong ke Indians Express kat kum kecing kran jong men jong raja usachin syaki pulit mau bat ki wepat ki bahyi ngasam kila lej mare sying jong ki bat kila lap yo lal bala kambau dai uparlok jong raja bat ulasa mentah Delhi Raymond Shwa uladon haujen arsnem shwa